Yn ïaroh bad pyndonkam para man la ka por. Ïa ka sakramen u klam u duwan bad ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha ka jingmynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndonkam para man la ka por. Ïa ka sakramen u klam u duwan bad ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha ka jingmynta, barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad pyndonkam para man la ka por. Ïa ka sakramen u klam u duwan bad ka long Blei. Ka burom ha u Kpa bad ha u Khun bad Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha ka jingmynta, barabor, junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingmaw jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap jingïaid, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, u ïoh la ka Mynsiem Bakhuid, ïoh la ka Hynñiewta Maria Theisotti, ïoh la sha la pyn hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, u la hiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong ha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong beit U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong beit U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad ka jinglong beit U Khun baieit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordesat jong u, to isynei ïa ngi. shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynïaid na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi Jisu Khrist, ban pynïaid na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei shah shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem, ko Kpa bymjukut. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei kaba burom bakhraw tam. Ngi roi ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang na ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ka bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ki jingbym shemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei ka jingbym lah shemphang ïa ki jingmaiaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei kaba kynthup ïa ki matti jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei ka jingkyrmen ïa kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei ka jingjahthait ïa kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingsnei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka jingai ka jingkyrkhu kaba me la kyntiew seh halor jong ngi mynta. Lyngba kane ka por kaba kyntang tam, ha kane ka por ba phylla jong ka jingisynei jong me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei ba shim bynta ha kane ka jingduwai ha kane ka nohphai sngi, ba ngi wan ban pynurlong ïa ka jingkular jong me. Ko Jisu, katba ngi dang duwai, peit isynei ïa ngi baroh, pynkhuid ïa ngi, pynkhreh ïa ka dohnud ka mynsiem jong ngi da ka jingisynei jong ka bneng. Katba ngi puson na ka Salm 66:11 ter ter, kyrkhu ïa ngi. Me la pynngat ïa ngi ha ka jingriam. Me la kynton jingjynjar ha ki syngkai jong ngi. Me la shah ïa ki nongshun ban khyrdem ïa ngi. Ngi la ïaid lyngba ka ding bad ka um. Hynrei mynta me la ïalam ïa ngi sha ka jaka ba lait jingma. Ngan wan ha ka ïing jong me da ki jingtyrwa thang. Ngan pyndep ïa la ki jingkular ha me. Kiba ki rmiang shyntur jong nga ki la khreh. Kiba ka shyntur jong nga ka la khleh mynba nga shem jynjar. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynskhem ïa ngi ha ka jingngeit ka jong ngi. Katkum ka jingkular jong me, kyntiew burom ïa ngi. Da kaba shaniah tylli tyllan ïa kane ka ktien kaba ngi pule mynta, Jisu ngi wan sha me ba men nang pynseisoh ïa ngi bad ki ka sem jong ngi ïa kiba ïeit ba thoiñ jong ngi. Don bun ki hynmen ki para ko Jisu kiba duwai mynta. Don kiba duwai na ka bynta kiba ïeit ba thoiñ, kiba thiah pang, kiba sngew jynjar, kiba sngew kut lad. Don kiba duwai na ka bynta kiba thiah ha ki hospital, ha ki ICU. Don kiba pang, ki bym pyni kano kano ka dak ka jong ka jingkylla ha ka met jong ki, wat hadien ba la shah sumar ïa ki ha bun ki jaka. Jisu, ïa shim bynta lang ha kata ka jingduwai jong ngi, ba men nang pynsleh ïa ngi, ba men nang pynkyntang ïa ngi, ba men nang pyllait lut ïa ngi na ki nongshun jong ngi. Kumba ngi la puson na kane ka ktien, me la shah ïa ki nongshun ban khyrdem ïa ngi. Ngi la ïaid lyngba ka ding bad ka um, hynrei mynta me la ïalam ïa ngi sha ka jaka ba lait jingma. Hooid ko Jisu, bunsien ngi sngew ba ka jingshitom kam jem shuh, ka jingpang kam khuid shuh, hynrei me la shah ïa kita baroh. Me la shah ïa u nongshun, ïa u bymman ban pynshoi ban tynjuh ïa ngi. Hynrei mynta ngi ngeit skhem ka la poi ka por ba ka bor jong me kan sdang ban trei hapoh jong ngi, ha ka jingim jong ngi, ha ka ïing ka sem jong ngi. Shim tih pura ïa ki jingtlot jong ngi baroh. Pynkhuid ïa ngi ko Jisu da ka jingïeit sbun jong me. Thaw ïa ka met ka phad jong ngi, Tai kiba ïeit batoin jong ngi, tai ki ïing ki sem jong ngi, tai kiba tlot bor jong ngi, tai kiba ngop ha ka jingmlien basniew kawei hadien kawei pat. Jisu, lehse me la shah ïa ki baroh ban shad tynjuh da u ksuid, da u bymman, hynrei mynta ka la poi ka por ba men pyllait lut ïa ki. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa kine ki khun baroh kiba duwai ha khmat jong me, bad men pyllait lut ïa ngi. Katba ki rynïeng shyntur jong ngi ki duwai ïaroh ïa ka nam ka burom jong me, katba ngi khot kyrpad ïa ka kyrteng jong me, bad me la ong kat kiba khot kyrpad ïa ka kyrteng jong U Trai kin lait im. Jisu, ha kane ka por ngi duwai na ka bynta ka kam pynlah halor jong ngi. Don bun ki hynmen ki para kiba sngewkhia mynsiem namar ki kit ram. Ki la pan kylliang na bun ki briew, mynta ka ram ka la roi, bad ka sut ka la roi, bad kim shym la lah satia ban siew dep. Jisu, don bun ki jingeh ha khmat jong ngi. Don ki hynmen ki para kim donkam ki jam. Don bun kiba lynga mynsiem. Bad ka bylla ruh kim don, ko Jisu, kyrkhu ïa ki baroh. Don ki khun samla jong ngi kibym don ki kam ki jam. Don ki khynnah kiba shem jingeh ban pule kot. Don ki khun kiba tam sneng ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Don ki hynmen ki para kibym kynmaw ïa me. Jisu, ngi don bun ki jingeh ha khmat jong ngi. Don ki por ngi sngew ba u bymman u dang shim kabu palat ïa ka jingim jong ngi. Ha kane ka por kumba ngi la pule na kane ka kynti na ka Salm 66. Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh. Pyllait lut ïa ngi baroh ba ngin kloi ban bat ïa ka jingkular jong me. Ngi aiti ha me ka jingpan, bad ngi duwai na ka jingngeit ba men treh bynta ha ka jingim jong ngi, ha ka mynsiem jong ngi, ha ka met ka phad jong ngi. Haleluia, haleluia. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. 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 Ai bor. Ai bor ïa ngi, ai bor Trai. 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 Ka burom ha u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long, kumba mynnyngkong, jingmynta, barabor, junom la Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.